Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Presiden ke Iran Masud Pezeshkian hagasngi sajan ke neutrik leber arjar arpu Henrio ulong baka Iran kan Pyndem de leiru haka Israel bat ke United States katba kathma Middle East kalai beteng hadu mentah kinong shun kila ban shim ye jing Pyndem jong ki brio ke Iran shek jing tap jong ki ulong habakran haga State TV ke Iran Hakani jingkran Pezeshkian ulapan mabru yakiri bamarjan jong u brasha hiartma haka Iran daga boong ru baka Iran kan hiartma yakiri bamarjan demda sedang shwa naki ngapan map nakaliang jonga bat nakaliang ka Iran shakiri bamarjan ki bangila hiartma loong Pezeshkian shu loong baka borsen shar bashipor kalam benjur nin gasngi banam don shu ki jing hiartma yakiri bamarjan badom siat missile shu limda ka jing hiartma ya ka Iran kasdang na gitu kiti Pezeshkian udai uwei ni ki language ki khat jong ka borsen shar bashipor ka basen shar ya ka Iran na do bala sha penyap ya u khamene na do baka Israel bat ka US ki la hiartma ya ka Iran haka arbu pradrik rempang arja arpun rio ka Iran kala pen phai kala bat muban kaput na mar jing sha penyap unong yalam ba kledo wayatullah ali khamenei hak bakala ther namding yi kitam ka US ki badan hak digiri pamarjan ka Iran kala ther namding haki than jong ka Gulf baganthop ka Dubai Abu Dhabi Qatar Kuwait bat Bahrain ka ba haki dor li yi ka jingjot jingpra ki yeng ki sam bat ki jingtei haki diki chaka ka US bat ka Israel kala hiartma ka Iran hadian basakut ka chiakran halor ki kam nuclear bat kam baka Iran kala sedang biang yaki kam nuclear jongka yakani jing hiartma la jar kerteng dek operation epic fury kabatmui ki nongba bahe ka Iran baganthop ya ka nongba ka Iran ka Tehran unong yalam ba khledo ga dikari ayatullah ali khamenei ulayap bagane jing hartma ka Israel bat ka US ringkat ka khon kan thei jong u upersa kurim bat ka khon ka siu jong u katba ka kurim jong u ka manzore khojaste baghar zade kalayap kham hadian namar ka jimin saw ka bujur